What happening ka jing thia jong uslap mentakasngi ka arpu pratarik ujemang arhajar arpusau u president ka HYC uba Roy Kupar Sinrem ulalek hajir hasardar police station hadin bu ula syapan ngat haki kendon jong ka Meghalaya maintenance of public order bat ka Indian penal code namar baki dekot ka HYC kilalek ban kendang bat penpra yaki yeng sabian jong ki poiwir halum survey dangshen La sakhiru bagi dekat jong ke HYC kilalet senrani uba senrem hadu hagit ba unrong syapot tanat nakaliang ki pulit kim shim la ailat iki dekat ki bawan senran bandrong lang syapo bat kilahap bancuya abno syabar kagit Cepat ya ke benda benda ti ngiladep ban pendep la kadong kamram ba mentara sniru kumbala khot na kaliang jong ki bor pulit ngelawan mi hang ni bat adin jong akin sadon sekiwe bat kinoilam ya kumba sa arngut kinoilam vice president we but we get 3 ki balai bu kesni ki hagwe bat kiski ten na kaliang ka jong kiru nginyawan ni pangkot hak kumbang lawan mga mentara sni nginyawan ni ban yesim benta kani kajing kokit na kaliang jong i kum kinoilam kumbang ngilayen ha kanong rem ba nginyale na kabenta banyada ban pendek pensa ila kajong kajai pendria ikini kijing ai kies kijing pengat kendon kijing ai lenti kijong ngi kum kinoilam ya kabangi hab ban mat bat ngi kmi lenti bat ngi smong thuru ba bangi le na mata banyada ila kajong kari kajai pendria nginget baki pat ba jong kajai pendria nyotrep kidon sendak ni tela lagi pat ba jong kajai pendria nyotrep kidon sendak bat ni ngim tieng bat ngimrit ya kum kini kijing pengat ki kendon ko pero ditang kani kasuban kerpat di pat ba jong kajai pendria bakin kenmau ya kinoilam bat ya kisia kaseng ya kidot jong kaseng tibakum kini kijing tenju kinangja nang ni syakmat group inget namar ba kisian bangila simti kamtap e ngitep ha bakini profit kimi namar ba kaseng kasem ya kasenjam man randing khong kamtam e yo drugs ngitep kumba baro ngitep kapisa kabaide ka jingkai ba ka jing penyak yo jong drugs kabun ha ka he ba tingi su thu ru ba kita gibriu lada ki su thu ba kadon ka jingwet le se ha ka jing penyak yo ki jong ki yo drugs kin sim mi kila kilenti ki babunjat ba kumno ban pengat kumno ban pensitom mengi lane kumno ban pengat ingi ki kendon ki per rengi milade ban ra da ko ka jingmut ba ya ki kun samla ki jongi ki belangat drugs ki nyele kat bala ban pensutu ki ban yalam ki sekalenti ke badai bat ki tu ki bandi ban ki pembelian ban banyak yo new drugs ki nom aila ki bakin yo ban le ya kata da pusuk ya kata ka nongrim ka bakaseng kayeng bat ni nang ni syakmat bro ni nang yele ki kam ki bangi sutu ki long ki kam ki badan kam nam ta ban yada yala ka dong gari ka dia tang ding ni kintin blash bu arbu sautrik ulapha ingi ki city ban ong ba menen ke singi ka de bandan ka jingalang kapdeng ki noilam jong ka seng ka office jong DC ka office jong defense estate officer nrei menen ka por khat arbjing yo jing tip no pat bay ka meeting ka labu menen arbj la ha ban pensange nakida ba DC ulat budan kam bay de ban kret nam ta kanika jing nyo bot dan ka counting jong ka bot lok sabha election ka sautrik ti ula pentip bro yang iba kun sabut da ka we ka trik ban da ka we ka singi tingin up ya kata kumakalong menta bat ngin up ru kay ka baja menta ka singi hapo kut nama ko mengitip kadon ka kia support district court ka ba menta ka singi kan don ka hearing tingin up iki jing jab ngin up kay ka ba ka district administration ba ka defense estate officer ki shim ki senja